Tani ko por nga ai ngu yu play ha ka bang yo ban sam ni ka tin ka so play pedeng jong phi komjor ngai ku play phi baro ka basngap ro ini ka chikai ni ka por ngai ku play phi ka kerteng ka Jesus Christ ku play si bon ni ka por ka sa score ka jong phi ya ka ka tin ka so play ka tin ka so play ka bang kwa ban sam pedeng jong phi ka tagalong ka benta ka ba kongsan tam ka ba nga bat ba phi ngi de ban don bat komjor ro ka balang ka de ban don ya ka ka benta ka ba kongsan tam nga pensong rim ni ka jikai na ka shiti sa ki Ephesus kalnong ka ningkong ka dikot ka bakat san hagani ka dikot ka bakat san nginyo i ya ki arthly ki benta ki bakong san tam hagabaw absol Paul habaw tho ya ka shiti sa ki Ephesus uda yaro ini ka balang ha Ephesus namar ka di ka balang ka baklan hagaba ki don shisha ki briu ki ba shisha po jong ka di ka balang ha Ephesus ki ba don ni ka jinglong hapo jongki kiba u absol Paul hagade gade kot ka kat riu uda ong kumni ong bangamwai shu ban aingu na ka banta jongfi sa absol Paul uda yaro ong ngamwai shu ban aingu namta jongfi kawot ki don ki daw ki ba absol Paul uda yaro uda aingu matong ini pe ki ekiti ki daw la ki ekiti ki banta ki ba kongsan ki ba ki don ka kot ka ba kat san kong kumni namar kani ka daw mga habang layo sngow sa pang jongpi ya kada ka jingay how Jesus Christ uba utray ka badon hapdeng jongfi ka jingay how Jesus uba utray ka badon hapdeng jongfi kabamot ka don ka jingay hapdeng jongki yaw Jesus Christ kadi kata ka bo absol Paul uda aingu yu blay uda penpa bo ang ngamwai suban aingu magadon ka jingay yaw Jesus Christ hapdeng jongki habaong ini ka jingay kam day tang baki ngay baki yo ika jing pen im baki yo ika jing kerku henry ka jingay ka bo absol Paul udon ban ong hangni ka day ka jing yaine ka jongki badu try ka jing scam ka jongki ha ka jing ya day ka jongki badu Jesus Christ kata ka jingay ka bo absol Paul udon hangni ban ong om tang baki don ni ka jingay om tang baki pla baki ngay henry layo i da ki way layo i de ki brio bakata ka jingay layo i ha ka jinglong ka jongki layo i ka jing im ka batmai ha ka jing im ka jongki layo i ka jingle jo ka jingay ha ka jinglong ka jongki nanong i ka jingay ka kantop ya ka jing im ka batmai ka jingay ka kantop ya ka jingle jo ka jingay ai ba kumta on yo i nga yo piro pitip nem ka jingay ndey ta kata ka bangi ong ni don ni ka jingay om ta mangi pla bangi ngay abe ki briu ki baker saudong yangi kinyo i ka jingay ka jinglong ka jongi de banyo i ka jingay ka bangi ngay ho Jesus Christ kan pau ka jinglong ka jongi kan pau ka jing im ka jongi ka bangi im ka jing im ka ba nang thumai malagasngi ka jing im ka ba nang iternat malagasngi ka jing im ka ba nang don buram ka jing im ka ba nang snorit ka jing im ka ba nang rublay de banyo i kumta ka jing im jongi deben i kumta ka jinglong ka jingi namar ka jingay kan thop ya ka jing im ka batmai ka jing rublay ya ka jing im ka khoi ka jing im ka smoret ka jing im ka ba yaisha ka jing im ka ba ni yo i shisha ka jingay ka jing yaine ka ta ka jingay ka ta ka ba kan thop ka jingay hagiri ki brio ki bara po ka balang Ephesus layo i de ki brio layo tho khana de ki brio sapang ka jingay ka jongki ha ka jinglong ka jongki kata gadi ka ba absol Paul udon ya ka banyero yani ka balang ha Ephesus makidon kum gani ka jingay ka bala penpau sabar ka bala yo isha ka jinglong ka jongki makadon ka jing thmai ka jing im ka jongki kata gadi ka nong rim jong ka tin ka jong ubleiro kata gadi ka pedeng jong ka tin ka jong ubleiro kumala tho ha ka kitab Habakuk kalanong ka ba ar ka khot ka ba sao ubahok u im de ka jingay kaumot mga pingi de ban im de ka jingay de ban yo i ka jingay ka jing im jongi kumbangi yo jing ban im de ka jingay kumtaro bangin ya na ka bor siya ka bor ka don kam ka jingay ka jing im jongi daga daw ka jingay kalong ka ba kongsan palat ka jing im jonga ba jongfi ka ba bat i ka jingay de ka jongi ba ubleiru ka de ka jingay ni don ni ka jingay de ba ubleiru de na mar ka jingay kumbaw Jesus Christ ang maulong ding sawan mangingilong tangkatanan
Balangi kwa ban long katnat ka ba sei sok ngi di ban sno how ding so wai. Kau mon bangin sno how try. Ka de ka jingai hi ka ba pen sno yang i ba try. Na ka daw ka ting ka choblai ka khot yang i bangi de ban roy hi ka jingai ngi de ban klan hi ka jingai ngi de ban ang san hi ka jingai. Ka daw mga pi ngi don kam sisa ban ang san hi ka jingai nang ni shikman ban roy hi ka jingai. Kumnungin roy hi ka jingai kumnungin san hi ka jingai. Katin ka choblay ka hikay ngi baka jingay ka jana ka ba yo sngo bat yay yo sngo ye ka katin ka choblay pitip nem ke bangi yo sngo bat malagapor katakat kapenlongi bangin ngay naraga daw penmlin yela di ban yay yo sngo yela di ye ka katin ka choblay wano man that ban yo sngo ka katin ka choblay penmlin yela di ban yo sngo bat ye ka katin ka choblay ban puli bat ye ka katin ka choblay nang ta ka jingay kawan. Ban ka jingay ka za om tang bang yo sngoy ka kating ka choblay ngi don kamro ban sngo thu ro e ka katin ka choblay nama don bun ba ki ba puli ka bible ki puli ka bible tang ba klem sngo thu e ro em ki yo sngoy ka kating ka choblay tang ba kim sngo thu e ro em na ta daw kim nang ban ngai pi ban ngai don kam ban sngo thu ro e ka katin ka choblay na ga daw don kam ban sa score ban snap ye ka jikai na ki briu ki bala pensle ka choblay ki briu ki ba hikai ba ye ka katin ka choblay khnang ba pin smooth ho ye ka katin ka choblay khnang ba pin ngai ye ka katin ka choblay ka jingai kamli tang kata ka bangi smooth ho ro ye ka katin ka choblay ka jingai ka kan thop ro hadin bangila smooth ho pat ye ka katin ka choblay ka de yangi pat banlet sha jan jong utaw ba kren ye ka katin ka choblay we to ba kren ye ka katin ka choblay u Jesus Christ kai uri utaw ba kren ye ka katin ka choblay ka mo hadin bangila yo sngo ye ka katin ka choblay ngila small tho e ka katin ka choblay ngila sha hikai ne ka katin ka choblay ka dengi ban leit pat sa jan ju Jesus Christ kumnong in jan so try da ka bagi rong sa ka jing duai ni jan so try da ka bangi sedang ban sakri baha nang ni sa kaman ni sedang ban long sisa manong ipi sedang ban long sisa pin jan so Jesus Christ da ka daw ka de ngai ipi ban roe ka jingai banang itho yo try kata pinang itho yo try kata ka katin ka choblay ka nang don bor ka jing im jong pi kata ka jing duai ka nang don bor ka jing im jong fi kata pinang itho yo try kata pinang sanro ka jingai kata pinang roy ro ka jingai kata pinang sanro ka bekan jaman sim naga daw ban klanya ka jingai dan kam ban yo sngoy ka katin ka choblay sngo tho ka katin ka choblay bat janro sauta ubakran ka katin ka choblay don kam ban don ka jingai ka ba jan e baru Jesus Christ nang ni sakmat na pin klanya ka jingai kata di ka jinglong ka ba kini ki bangay po Ephesus ki don ye ka jinglong ka ba scam ha ka jingay ka jong ki ba Jesus Christ ki don ka jing yai ne bru try bar ka jingay ka di ka taro ka ba ni shanya tli ho blay om shu haladi kata di ka jingay kini di ki briu ki ba yo i sisa ye ka jingay ha ka jinglong ka jong ki yo i ka jing im ka ba thmai ha ka jing im ka jong ki kadi ka ta ka wa Apostle Paul uda yero uda ong ba ngamwai shu ban aingo nam ta jong fi sa gaba arpat ka down ka bang yo ihang ni ka ba Apostle Paul uda yero ka benta ka ba kongsan ka ba Apostle Paul uda yero ka ba kikidon ka dekot ka ba buat ka ong kumnis ngam hani dekot ka ba khatsan ni bat kata ga jing i ka ba pipen i shakiru khoi baro ka jing i wa Apostle Paul ha ka shiti shiki koren ka ba ningkong kalanong ka ba khatlai ka dekot ka ba ningkong terter udah tho shapang ka jingye bakalong ka ba kongsan sisa wong la pikwa ban ya ya kalenti ka ba khamba wong ka jingye la pikwa ban sakri bhayo blai ka jingye la pikwa ban long sisa u kristan uba shem sngo bha khmat ju blai ro ka jingye kalong ka ba kongsan tangi dia pulih ka siti sig koren kalanong ka ba ka siti baningkong koren kalanong ka ba khatlai ka dekot ka ba ningkong terteru Apostle Paul udah tho kumni sepang ka jing i la dengan kren di kitli ki brio la ni ki angel habangam don jing i ngala jalong kum karwyang renong basawa kum ka sakriau bariu shau shau kaumur la dengan duai la ni dengan ruai la dam don jing i kalong tang ka jing sawa khmat jublai pila da klem jing i long tang ka jing sawa khmat jublai bat susu ong kumni
Bala dengan don ni ka jing ye tu lupa. Bat ye ka jing syampang ye ka jing mayan baro. Bat ye ka jing tip baro. Bala dengan don ni ka jing ngai kat ban pen ken ria no e ki lum. Habangam don jing ye ngam long e ruem. Bala dengan sam ye ki e baro ye ki banga don si ki ban besai ki badok. Bala nga IT ye ka met jonga bantang. Habangam don ye ka jing ye ngam mentoy e ruem. Kau mod ka jing syakri ka ba klem ka jing ye. Kadi ka jing syakri ka ba hakmat jong blay kalong jiro. Mdon dor e ruem, mdon jing mod e ruem. Namar ka jing syakri hakmat jong blay ka ba syem so ba kadi ka ba lakha na ka jing ye. Nagadaw ka jing ye kalong ka ba kongsan. Hagada khot ka ba saw kum kanu ka jing ye ka ba kantop hang ne. Wong kum ne. Ka jing ye ka kantop ka jing yai sha slam. Ka jing le sebun. Ka jing ye kam ju pi hon. Ka jing ye kam ju le sarong yaladi. Kam ju penmeng. Kam ju le klem akor. Kam wat tangi ki e ka ila ka jong. Kam shat ban ki bitar. Kam thrai snew. Kam kemen ka jing ba mahok. Henry ka kemen lem ber ka jing shisha. Ka yai sha jam ki e baro. Ka ngek kloy ki e baro. Ka kremen ki e baro. Ka sha ki e baro. Kini ki e ba kantop ka jing ye. Nagadaw ka jing ye kalong ka ba kongsan. Ujis Kris udon kumni ban penrem ya ki Parisi namar haki Parisi ka don kani ka jing ka long kumni ki Parisi ka jing dei ka jong ki bat ublay ki da shirhem ba ka jing dei ka jong ki bat ublay ki ngai yo ublay ban pen pau ba ki ngai yo ublay ki da sumar ba ki hukum kata di ka jing shirhem ka jong ki ublay Henry Ujis Kris te ong kumni ki Parisi ong Pilong kinong bamdu ke ying jong ki riugan thai. Kau mon haka jinga dei ke jong ki bat ublay ke da shir hemba. Henry haka jinga dei ke jong ki bat ki para briu pat kadon ka jing duna hangta. Kadon ka jing duna haka jinga dei ke jong ki pat bat ki para briu. Ki pen pau ba ki da kwa ban ngai ublay da ka ba ki sumar ba ki hukum ki da shir hemba ban le ki hukum ki jong ublay. Kata galong what ipudina ibakiyo ru kida ai ka we ne ka sipau nong to pudina bakiyo kida sha jing et kida sumar ba da ka hukum kata ka ba kimut ban pen pau ba ki shirham yo blai Jesus Christ udon ban ong kumni ki Parisi wong pilong ki priu ki ba pejar ba ya iskan Henry ya ka ut pat pingut teli kau mut ya iskan ki le ban wengnut kat ba ya ka ut ka ba he ki angut teli ban kau mon ya ka benta ka ba kongsan tampat ki ya klet ban le kata ga ka ba Jesus Christ udon ban ong ki Parisi pitip na haga tin gring ka kentin bahok jas ka jinglong ka bahok ka babon uta ken ubadon ka jingade ka babet bat ublay ubadon ru ka jingade ka babet bat ki parabriyo utaw di bahok udi badon ka jingade bat ublay ubadon ru ka jingade ka babet bat ki parabriyo alada bet tang ki parabriyo klet yo ublay tarum de bahok alada biang ka jingade bat ublay klem bet pat bat ka jingade bat ki parabriyo katarum de bahok nama don bun ba te haying mani ki shirhem ba ban sakri ublay tang ba haying pat kilong maujin thut ha office pat kilong maujin thut ha jakatrei pat kilong maujin thut ki subiang tang ka jingade bat ublay bat ki briu pat kim biang don pat ki biang ba bat ki parabriu ya ublay pat ki klet pat katarum de bahok ubahok ka bomon ubadon ka jingade ka babait bat ublay ubadon ka jingade ka babait bat ki parabriu den de daw Jesus Christ uda bu ya ka hukum ka ba kongsan tam ka ba Jesus Christ uda ong men ie ya utrai ublay jo me de ka donut baro bat men ie ya lau paramarjan kumba ya ladehi Jesus Christ uda bu ya ka hukum ka ba kongsan tam ka de ka jingay bat ka jingie wong men ie ya utrai ublay jo me de ka donut jo me baro ngingi ie de namar bangi ngai chwa de namar bangi lang ngai chwa yo ublay ni sanang ban ie yo ublay kau mut om tang bangi pen pau bangi ngai yo blay om tang bangi pen pau bangi ie yo blay henry ka hukum ka ba ar pat wong men ie yo lau paramarjan kumbay ladi fi ka jingai ka di ka taken ka bala pen pau ha ka jingai dei ba ba bat ki para bari baro ka jingai ka ba shisha ka dei
ka jinga dei para brio ani tho ka jingai ka basisha bat ka jingai jong kidi ki bengai apo balang Ephesus ka ka jingai ka baki ngai yu blai bat ye ka jingai ka baki ngai yu blai wa sai madan ya ka ha ka jing ie ka baki ye ie iwei pan ka daw mga pi tim em la dangi ong bangi ngai yu blai tongin pen pa bangi ngai yu blai da ka bangi sai madan ni da ka jingai ka jongi da ka jing im ka bat mai ka bangi im ba da ka jinga dei ba ba bat ki para brio da ka ba nginom long mau jin thot iki brio pen ban ngin long jingker khu iki para brio ki badan marjan ban ngi ka daw ie yelo para marjan ki bangai apo Ephesus ki dei ki ba ka jingai ka jongki la sai madan ha ka jingle ka jongki ka jingai ka ba shisha hi ka dei ha ka jinga dei ka jongpi pat ki para brio ani tho ka jingai ka ba shisha ka jongpi ublai den ka daw ki apostol ki da banjur ba ka jingai ba ka jingai wa apostol Paul ru udah banjur ka jingai ba ka jingai what would Jesus Christ si u banjur ka jingai ba ka jingai u Jacob ru ong gumta ka siti ka ju ka jingai claim ka jingle ka long ka baya namar tangga jingai wat ki sujur ki ngai ong ka Bible aga siti u Jacob kumnong gipen pa bangi ngai yo blai u Jacob wong da ka ba pilai ban kner ya ka ban lek ban yarap ki kun swet ki ru kentai yarap ki para brio shakri ki brio pedi jing ye ki brio le ba ye ki brio new ko ki buram ki isnei ki para brio kata ri ka jingai bat ka jingle kata ri ka ba blai kwa yang ai phi ka jingai bat ka jingle ka jingai ka bayim blai kwa yang ai phi bangin don ye ka jingai ka bangi sai madan ni de ka jingai ha ka jingle ka jongi da ka bangi shakri para brio hi ngin long jingker khu wei ngin long jing shai ngin long ka nuksa ngin shakri ki da ka bangi le isnei ki i kersan ki bedok ngile bhai ki brio ngirap ki betlot kata ga ka jingai ka bashisha ka jingai hi ka bashisha ga ka jingai pani tho ha ka jingai dei bat ki para brio ka balang ka ba im ka balang ka ba klanro dei ka balang ka ba don kini ka jinglong ka jingai bat ka jingai u kristan u ba job ro u de kristan u ba layo i ha ka jing shakri ka jing u ye ki para brio to blin kur khoi film me ka tin ka so blai ha ka por to ai ba on yo i ka ta ka jingai ka jongi ho blai on yo i ka jinglong ka jongi on i ka jing im ka jongi ka ba man ka sngi tongin don ka jinga dei ka ba bait ba u blai patongin don ka jinga dei ka ba bait ba ki para brio kata ga ka jingai ka ba shisha u blai un kur khoi film me ka tin ka so blai nagam ta ka buram ka so blai amen.